Roy try ki para banget bat ki dia viewers mentaka step adan man ai pi ka khubor bat kata ka dei shapang kinong yuthu lupa ka jingkali galong ni ka kinong yuthu lupa hatu dang dan mo kinong yuthu lupa hakani ka ya ka bamanta ngi baka bangi em tong ini pet ini snap ini khubor ka rule jong kinong ithu pa ni ka kam jong kinong ithu pa ka dei ban maham ya ki briu jong ublai ban maham ki briu mtang ki briu jong ublai ya baro ki briu kham tam ong yi tu ka jet ban riu ka ba sisin ka bala iet yu ublai ban maham ya ki briu ban kala ka bomot gidei ki nong ithu pa gidei ki bara ya ka khubor jong ublai ki bayo sngow na ublai ki baran ka jinga dei bo ublai ban maham ya ki briu bakin kala ka bomot snap ha bakin kala ka bomot bakin phaino naga niga jingjir si ban phaino show blai shwabon panjat kan maung idan ublai jong ka jingiet bat haju apor de ublai jong ka ding ka babam du ulang ublai jong ka jingiet bat ublai uba hak uba khut uba bishar banya uba bishar hak bat ublai ulang ublai ka ding babam du te shwaba on panjat eno ublai jule khamakor oblei ju panjat kan san yeno kum tu khlam da ajing maham nuk sang in pet na bible wai na kinong yithu lupa udai unowa fi unowa oblei shobun panjat ya ka parthai da ka ha por jong unowa upha unowa ban maham ban gibri kin kala bomot no phai no namar ka tu ka iutung ka jingle pop kala kiu shadu ka shenrong khli jong blei la sma utung ublei ula pha unowa mdei thang bo pha bo ublei upha ban maham upha ru ban snai ka yingling ngot upha ru bon sa panjat ban taba upha ru i ka yingling ka dei ka jaka ka ban yada na kata ka jing panjat jong ublei sama kata ka yingling ka dei ka thau manta ka yingling ka thau ya ka ka jing shakri blei ka ba shisha ka ban pen kre gi briu bakin rong na ka jing panjat jong ublei kumju ka yingling nong wa ka le ka takpor ka le no ban ya dai gi briu na ka jing bitar jong ublei ya kitu ki ba kala ka bomot ya kitu ki ba tore ban kala ka bomot ki ba pen bet ublei uthau kalat bakin yo lat hanrei ul sa panjat bet ya ka ga bola thu ladak ulai i baka jersey ka pop ka la bun palat la kiu section rong kli te no wow de way ni kita mot ban maham unong ye thu lupa nong fi bun sien kim da khamdei ki bri ki babang tien jali jo pinum melap be ki nong thu lupa na ka bible ba pinlap ba ki de ki bri ki ba jali jo ki ba arsap bakran da kumbai kumtai ki bakhle ktien pinum lap rai nong itu ulpa na bible to pet ni pet sayo prophet jeremiah de badang khana ba play ula ban khat ino da pertan ka snam nai blay khat yu prophet jeremiah pa udang dan ya ka ba udang samla ba dang khilung ka kerta dang hi khat nyau snam ye say you prophet Jeremiah kwa ra ban kran ya ktin jong blai pe kwa namar ka palat ka ga ba wan no blai ban maham ka palat kalong ro fi blai ko kalong ro kalong palat hadu ba Jeremiah wong amla ra ban long unong ya thu lupa ban maham ki brio rei haba Jeremiah no wong haba
kawan ka ketien jong belai pat hanga sngau baki ka kisieng amla ka pois tu kisieng umla ban set ya kata kum tau let maham ya ka yeng siem ulet maham ya ki tu ki lingdo ki bla shakri jersey maham ya ka sensyar khadaru ka to por bagin pai bagin kala ka bomut no belai pilap mta ni pet sayu prophet Elijah ru ulet ban maham Yosim Ahab ya ka Jezebel pi Sim Ahab mut kekran ya ka Jingsen Shar ka Jezebel bat maham ya gitu ki bakila ya mani blai tau ki mani pat ka jersey bat nak itu lupa udan ka ikhtiar ka boru habo keren nak itu pikan aw to ka Jing Shakri bau uni Elijah ulat marway uyang persya gitu ki bamani ya tu boleh bal no to apo ka jutang ka barem ni pinpat maham bat iu idan ka ikhtiar habaki sngoru boleh ka jingkaran jongki ka dan ka bor kawan bat ka bor unong itu lupa nama ulah pak do boleh ban keren bat ban keren dak ikhtiar bat ka bor adan ka bor nong fi hadu baka ding kawan hap por jong Elijah kala bam du no ma ya katuka altar no ka jingkenya kalawan bam bat kumju kilayap lang jadi bayang persya ya prophet Elijah ya nong itu lupa Elijah nang tangi pet sayu Elisha ru ka juhi haba unaman uwan syau Elisha udan ka ikhtiar ka bor tre ban miru unaman ude urang ba sispa urang ba ki sipai bahwa wan syau Elisha ban kali wan da ka bor ka buram wan bat da ki sipai wan umut ban bau Elisha kham tre ban mi tang sabaru wa khilet somyel di hapo ka tuka wa Jordan ka dei ka ba tut pat ba ka ba jakhlia ma long ka kam dei kum kiwe ki wa ki badan ka ri Israel ai ka wa Jordan ka di ba jakhlia tu naman la bitar la ki wa jingdam sakhli paula mi no wong buram kat yang ma urang ba wan da ka buram da ka buram beri ma le Elisha tre kadang ong pigi nang itu lupa tentang ka nila man ong ka karakter jungki ka personality jungki kam da dei ka ba bang ka ba jali ki kamlong khor kamlong ba direct man karen ngala ban pen isi bon naka Bible bagi dan kinong itu lupa ma Samuel dei nong itu lupa pi unong itu lupa wan ban pen kelaru mdei tang ba mahami ki briu ban penjat reila da ki kala ka ba mot mo ki pai su blei thau ru leng ba ki ni itu lupa bu ru kita ki jaka bai kita ki bakala ka ba mot kin yo lait lut kin pai kin shakrino ka badai bat kitu ki ba satla ki ba yu kawan ka jing bitar kawan ka jing jat kata ka dega rule nong itu pa pulih pina ka jutang ka barem pin salap ya ta tega jing kali menta kalong hatu dang don ne em kinong itu lupa menta namari pun ki ong bam dan syu baka Bible adap complete kanega kanan bun mo akan mau apa mensyuang pulih ba ya katuka reform theology Calvinistic theology mo kiong ba mdan syu kinong itu lupa mdan syu ki apostol mdan syu ki barok hat handai ka ktien jong ubleng an itu ipipet puli naka city ki Ephesus kal nong ban ning kong khat basaw ba kidan ki santli jing syakri sani sya meghalaya jongi namar bam dan bahikai kini ngi syutep bet tang yo pastor ba pidei pastor handai ngosi irta pat ngakran ya ka jing sya ka ban nak ktien jong ubleng bom dan bahikai ki su ong bet tip tang yu pastor bat harai pindah puli naka cities ki Ephesus kal nong ka baningkong tukhat ka basaw
Salet tu pin I baka balang kamet jong kures di dan ru ki apostol ki nang itu lupa ki evangelist bapen bayalap ya ketin jong blai nang ta de ki nong hikai ru idan bat ki nong syarai ka bagi khat ki pastor pastor kidan ki badan lang ka ni ka jing ai mo ki badan lang ka jing ai ya ka prophetic gift ini ka ban tu lupa ban long evangelist kum apostol Paul ulong lang udai ru evangelist udai ru apostol udai ru nong hikai apostol Paul te kum ju dan ki badan ar lightly ki jing ai ki bau blai ai rei dan ki badan hala dan ki badan ya ka jing ai ban long pastor pet ban pastor ulak ban dai unong hikai rei ulak ban dai bau syarai ki mensim pi kan ni ka jurang bang amla ban batailet ni rei metang yang inum ya ketat ya tan ringi keren ya kinong itu ya kinong itu lupa tapi kuat sawan ngan hikai mo rei kinong ya tu lupa nganong kinong itu karul jong nong itu lupa tu dang dan ya menta pi kanu ka pateng ben riu ka bala jersey ka bala kenriang ka bombet yang fi ka ba yale persya yu belai upha bet hakanu ka ya ban pha bet ya kita ginong itu pa ban maham ginong itu pa ong pi ki inu belai ki shong ha ki jing duai yo sngo ki tinjong belai but hangnu ka badan yu pha biang ki ban maham biang bakin kela ka bomut kin penbet wa shi ay ketin kam tam ba ka jing shakri belai kala jersey ngong kam tam hawa I baka jing shakri belai ka sedang syau ka pi mdei no pat ba haba ka jing shakri blai pistu ka jing shakri blai mat ki jing mani ita ki nong syarai balang ita haba kila jersey kila pen pulam ka bat ki pen kelumari pat lang jong blai ku blai pha ki nong itu lupa bah ki sedang ban bam I chu blai kadan ka jing jersey ka jing shakri blai kadan ka anong ngala ka jing pot pelak haba ki bayang ban keren ya ketin jong blai ki ka jing ka bathala ka bombet khmat jong blai ki keren no way tilek de kumoi bat shwa bu blai penjat ngong blai udan ka jing blai uba iet ubam chulek to upha shwa ban ya kinong itu pa ban keren ban penbet pat ngan pen I fi na ka ketin jong blai na ki kitab chronicle ka ba ar ki chronicle kal no kat khat ka ba khatsan nya puli bat ngana ni ketin jong blai wong bat utrai u blai ki kpa jong ki ula pha shaki ki nong lam ketin la ni ki nong ya thu lupa jong uda ki dang step bat upha namar ula sngow sen ya ki brio pat ka jing sngow sen ba upha sngow sen ya ki brio yala ki brio bat yala ka jaka shong henry kilar ki ben ya ki nong ya thu lam ketin la ni ki nong thu lupa jong u blai lar ki ben gi nong itu pa jong blai bat kila nyau ben ya ki ketin jong bat kila pertu ben ya ki nong itu pa jong hadu baka jing bitar trai kala mi persya ki brio jong kat ba om dan jing shna shu sap ha ta pila yo snow puli biang ar chronicle life pun rio kat khat ka ba khat san ter de pa shwa ha baka jing jersey ha baki yeng mani ha baki ai kam long shu ka jing shai ya ki weiru haba ka yeng mani ka bilet ban syakri ka jaka ka ba kentang ka jaka ka ban yalap ya ka gospel ka jaka ba ki bri kin yo yem handai kala long penban ka jaka ka bam dan syu ka ta jing shai bat ki bri ki bam tip ya ublai ru ki I kala long ka jing I ben penban ya ka jing syakri blai ya ka kertang jong blai kan ma ha bing ngimla ban sim thala ya ka kertang jong blai ngimla ban yelek kelumar ba blai ba yu upha ikinong itu ulpa hadu menta ban won ba isnai shwa bun penjat bala da piok sngow ya kan ka kubor blai udang itu ulpa menta ya itu ulpa menta pada ba pilap akan ka jing jersey ka jing syakri blai kala ka bomut penbet lada kam penbet ken riak no
wat ya syong lang pet ulet ban syong lang haka Sodom bat Gomora ulet mno ublei namar bu isen ai wong mno upa yo Abraham mau pa iki angel ban won yo ulat ban mi no pa yo iki angel ban pa ban mi no yo ulat naka jaka joka Sodom bat Gomora kom juru menta hawa ka jing syakri blai kala jersey hakinu hino akran ni habamdan habadan ka jing utung wat let ya khle lang wala ya khle lang mi no rong syaka ying ling jong noa rong syaka ying ling nong noa mut yet no ya ka ka ba shisha syakri no eu blai haw man sim bat ka jing shisha wat let pen ya khle nga won nang ne wat let pen ya khle bala da pi khle jak tung lang kamdan shu ka jing ha jaka ban mani yu blai kal ami ka jing jersey ka jing utung bo blai un sa bishar no pi ka jing bishar ka wan shana ka ying jong blai namar ka kata ya ka jat ban riu ka kata ya ki wei pat ki ba shakri yu blai bala pi ong bangadan ya melai ngadan ka spa ka pau ngadan ka buram ka kerdan ngadan ka jing puli ka theology ka blai buram ki tau blai buram ya ka ktien jong blai utawi bro ka blai buram ktien blai long ba khut abang syakri di ban syakri ka jing khut ni ban syakri ya blai daga ba mani daga ba syap ting u bu de blai ba tau la ban ai ka jing em ula ban sim no ono ka por bala da pi pen ka rendang khamtam gani galong hinong yalam pilak ban khiban nya pilak ban kan lai pujat pilak ban kan ai ngan pendak ba ka tin jau boleh ka ong kala ka bamut no phai no no blai bala pi ba kan ka ginger si khamtam mentang ki social media ong pi ni social media kala pa sadu ki social media ru bakani ka huri hura kani ka jing kadi ka baka jaka amani blai kala dai ban long ka jaka amani blai nrai ka long pen ban ka jing kam dai shu ka jing ka kala pen jaklia kala ya la ya kawang khti la ai ong pinum la ban solve ya kani da ka jing start bari so thu ba pilai i ha ki social media ki ai ki bajia hadu ba ki bri ki bana ki bam dai shu ki ba mani yo blai ki la yo ban khiban ya ka kertang jong blai sa bai kani wat sim thala ya ka kertang jong blai ya pila sim kalau long ka jing khiban ya ki bam pat tip yo blai ya ka kertang jong blai mlong ban pen jersey bat kan ye pinum la ban solve da ka jing start bri wat ya le da ka jing start bri nomor blai bri blai wong blai mnyau ya jing start bri ngan ai ya ka ka khubor nang ne bat pin salap ka ga ba pidai ban le manta ka ga ba ki rang ba ling do ngla man ong iba syarai wat sim kan da ka jing start bri rei jet ki bri man ong la pila i kan ka jing jersey ka dan ka ni pimla ban solve ka ga ba ngadan ka ktien man ong jet ki bri pai ublai u swaban jat nomor kan kanum kta tang ni kawai kan sakadan ka ripple effect ha ba ki ong ktien parang ka ong kadan ka ripple effect ba ha ba ka jia na kawai ka jing mani kan sa effect shaki wairu tega ga bangadan ka khubor ban ong nang ni ka ktien ga jing start na ublai wat pet ya ka kerdan ka buram wat pet ya ki banang basta pet ya ki bri ki barang syap nomor ki dang dan am ong fi ba ki kim dan ki bri ki dan ki bri ki barang it ublai wat ha ka jaka ka ba ka jing syakri kala jersey ka jing syakri blai kala pa penrengkau sabar wa dan ka jing ya pat kadan ru ba kala pen kelumar yu pat lang ka ka ba bis dei ban le ong fi jit ya ki riu duai kat na kani ka ri khasi jantia jungi hatunum dan ki riu duai ki ba it kat tharai naka balang ko ba saulak na ki saulak tam ki brikin dan ban tega ba bidai ban le kani kalong sai ko khubor jit ya ki briu ki bamdan ya kata ka jingmut politics ka jingmut jongki habang ang politics ngam kran ni baka snew ka politics kam dei ba pi
Dr. Ricky Sengkan idan haka politik sendiri ilang ubriu bakut uba bet bat ingan saya keren syapang jong i masupren syapang ilang ubriu uba bet uba kut bat uba wanra e kajing syabat ilalong usyakri jong ublei nong ra lam ketini ublei ngam keren sini baka jak liang am keren kata rei ngong di bawan ra haka ying mani haka balang ki badan kajing mot ka basniam ka bambet pi baki bawan ra da kerdan da kajing start beriu ma rai jit ya ki brio ki lak bandai na nong kendong na nang no ki bom nang bam start rai jit bahkan snap bah ni jit ya ki brio ki bala ki baduai ki ba syong duai syak jing it penlong ni ka jing duai syak jing it ka ba sau pos ni snap bah ni ka ba sau pos ni ngamong ba wei syak jing it sau pos ni kidan ki bri ki bela ju syak jing it sau pos ni ru ki ba bleu khat naka Bible ko Moses bat haduk mentagi dang dan gibriu ba di tang ko giba sya jing rei ngong jit la dai sau pos ngiru ban solve ya ka problem ko ba pila I bala ya poi sedu social media la kala pau penrengkau jit ya gibriu giba iet yo blai na pedang jong pi jit wat ong batang ba dai pastor tang ba dai tau ba tip hai ka theology akim kam mentoi ni khmat blai jit ibri kilak bandai ni nong kendong ru jit yakini gibriu bakin yasat bahkan dan ka prayer chain ka ba sau pos ni sau pomit bafin duai sa jingit gibriu ki bala alat lut nak pop ngam ni kitu mo ki ba pat ublei usngap yaki wong sok ki ba khot ka dok not kini I ublei pat ya ka dok not juki kidan gibriu ki ba it yo ublei ki ba khot ki ba hak ki badang it si sai ublei jit yakini wat ai ban ya khle ni ngala awon ni pat ngakran ya kani da ka jingit bat kan sadkan ka e ka ba pi syem kan bhala da pi kerna khtin jong bulai ka jingjat kawan pi jit ikini gibriu sau pos ni sau pomit kin kala banlang hanu ka jaka bakin ya duai khanang na menta ka ni ka issue jong kani ka balang penlek ranya khtin jong bulai jit sau pomit sau posni punya duai syak jingit ki briu ai bikin dan kinong yalam ki ba iet ya kadang kilak bandai ki ru pat ba ki ru madan ki kilak bandai ki nanong kendong ki bam nang bam start rai ki ba dan ya ka jing duai kin dan bat kini ki briu ki dan kini ki kilak ling ka mensi menta amar balai ki kilak dan ki mensim baman ki ba yo rong ki ba yo ban lek try kli kani kadai ka jing yale ka ba kenja mensim dai syuk ban yale ban ya kawang ketik para briu kam dan jing mot syuk punya kawang ketik para briu ni kadang sniu bat lek kai let syak jingi syak jingiet ka ba sau pos ni pendan da ka prayer chain ki ba it sai blai ki bam dai syuk itu ki badang ngap hau ban syak te mara hau kwai ha ka kyat ha ki jingya hanrai kini gibriu ki dei bandan ki ba khut ki ba em ki ba dan ka jing em ka ba khut khamat blai sa ba ki ba in yo blai ki ba syang ha ki jing duai ki ba kok ngok en ki tin jong blai ki ba it sai blai jit ki kini gibriu kilak ban long si spa ne kat badai jit halaila penlong ya ka guru penlong da ka jing duai syak jing it ka ba sau pos ni nang ta pin sai kan dan ka ublei un sawan kan sadan ka kanu ka bam khut ublei un sawang no ha ba ublei yo sngaw ginong duai bi asai piu Abraham u asai nam taulat u Abraham haba ublei shobun penjat ya ka Sodom bat Gomora ulek kumno uyasat nama taulat wang terai la dadang dan satang si pongut ki barang it ya me upai seduk si pongut ong hatum ni kong wang dadan san pongut hatum man penjat boleh wang manum penjat ada dan san pongut ki bayit hatu dadan sau pongut man penjat wang upai haduk si pongut wang la dadan satang si pongut hatu man penjat terai boleh wang dadan si pongut ngam penjat namar boleh Abraham iet na tau jong ulat te kumcu nang dan ki ba iet yo bleng ne kpor bat kala ban long na borok ri khasi jantia ya khat lang pensyong da jing duai let haginu ka jaka ka ba pi yu penlong ikan ka prayer change ka ba sau pausi klambam klamdi di ka kani da pia bun ngot ule wai ka group ban le sisngi arpu sau kanta lani kawai ka group ban le sa kindan bat kamdei wo mau namardan ubri uba khat do blai ru badang syak jinget adu sau pos ngi ru badi tang ko rekam sisngi kan kat no pilat sang ong jit pat ikini gibri gi bal alat lut nak pop ndai gitu gi badang
anong pi basuan song shit ban sule song shit ka ya ka pop kadang song kadang dang lagi dang pet igi film ja clear dang ya bisni briu dang ya ka currency sang dang ya ki buat khat igi tu briu khat da ki briu ki ba eat si sai ublai ki ba song ki badan ka prayer life ong pi badan ka prayer life ki badan ka jing eat ka ba kin dan ba ki dan ka nam ka ba mo kom i doktor ki singkan wat la i start ru hot kin dan ki briu start ru indai dan ka jing em jing duai dan ka jing khut di kadan ka ingin sai karan ka wi ka por da khat ini kin syang sau pongit sau posingi ke jing duai kin ya sat am tau blai kin ya mahmat ublai da ka donot ka bapat pin sai i ublai unle kamba ban piong ban chui syong de ki komiti ban le de kini kitai ki ban ban bat kamla ban long kan ni ngong ka jing start blai da ka jing start blai ba wan ka buram jong blai kan sakhut ban ka ba kan riang ublai so pen kan riang ki ba bet ublai restore pat bat ka buram jong ublai kan wan pai pat saka balang tang kini ngadan ban ong kublai sibun na kamenta ka buram jong trai yaro trai ya ingu imenam ta ka buram ka kerteng jong mi kublai sibun pat ba viewers